Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Kinong song snong jangkarat maulan, haka arpulai trek menta unailor arajar arpo. Kila IT daga dorkas, haus jangka himak hairem u Dr. Balajit Singh Siem. Daka badawaru ba usiem un pendamno ya ke jinglong sordar jong uba lom suting bat bantung bujli ha ke jaka jong u da uba Ronald Rendong kum sordar batambai jong ka snong wa lakhiat uba Ronald Rendong habai kren bat ka bat CTV ulai thu ba ma u bat kino snong kila dap IT da ka jingtho sha ka executive committee jong ka raj maulan Henry lakno ba ka executive committee kala khendau thala ya ki jingkat pat jong u bat ki pai ba Hakadar khas ba kinong snong kila IT shaus ka himak hairem kila karpa ru ya u ba unchim tino dalade shipor ya jing sensar hapo ka snong wa lakhian kar badang don ki kenram hapo ka ni ka snong kamana kalian jongkarai ru kada pensuki pelat ya kene kekam ban amar ba kala pensuki pelan ban amar ba ngimsum leyo ya ka positive feedback na kalian jongkarai tena kalian ka jungi da ka mensim ka bos ngokhia ya ka snong ka thau nyala kiu na ka mata ban ya kren ya kene kekam bat ipaim bat kanong idap daka jing sukumen ka bakraw bana kalian jong ipaim yala kular ya kene kekam haka ben yo ban penkloy kala kat jai na ka bentaban wanra no ya kata ka jing ya songsok bat ka jing ya songsngai namar ka jing ya keren ka jong bat ipaim kolong haka ba ipaim ni yo ban tukular hino ya kene kekam dalade kenang banang don kata ka partiality haka bedai ban syem ya karai lani ya ka mandate ka jong pat ba ban yo no mo ya kata ka dorbar ban jit unong elam bat kumai namar mengikum ki pat ba ngela penpau ya ka basai Bangi monsu yo baklom kum usdar snong. Den mar kata katau. Kum ba kila don ke jengnot bantum yo usdar batumai. Ilawan hang ni. Pan nakelen jong ipaim. Ila sim ya karai ka ba. In yo ban pha ya ke jingtho so usdar snong bon ai ya ke jubab. Halor kane ka complain ke jongi. Ban hadin kata nakelen ka jongi kular ka ba. Nakelen jong in yo ban her hiasian. Nak penta ban sim. Ya karai ka jong pat ba. Hasian. Lau pat ba udang ibet ni em yo ni usdar borim ban pen khamti yo kum usdar. Lani upat ba unjit da ubat humai te kumba monga kela phan pen khamti ya ka bangan yo ban simti ya kene ka kam tena kalian ka jongar kum we ni ki boride abang i kene ka kam ka kenrom kenram snong athau wala ngasung thu bale se ka por tani mo ka jinglong briu ngasung thu bangam long obiang Henry da ka bin siam pada ka jingang not pan nakam taban no senyang lahi bori boride ro nakam ta ka baha kamiat ngalapen ko ngu ya kata ka jingkwa pada ka jingang not ka jong upat ba lese na kalian jong pi ki prasnong prathau Lese kani kedai kesin ka banangkong haka bana kalian ka jungiro ngelai khot pan ngelai wer ki perlok na ka press mo haka pekin yo ban publish yo kini kanang bana kalian jung pikum kinong song snong ro pintem ba mangingim sam la song klikti kham tam e na ka mata ma pikum kinong kersan ke bala kersan yanga na ka mata bangan yo ban yaksa na ka mata kane ka kam ya kata ka jing angnot ka jong pi tena kalian ka jungir ngim sam la song klikti kumba philapen khamti nadu ka laitrik jong bana Julai na kalian ka jungiro ngelai ya step by step haka bengelai bantiat jing khang ya karai Henry kita ke jing persang jungi bar karat kim syam le saiso deina mar kata kadau nyalawan bantiat jing khang shadu kamit ka bakli tam jong upaim na ka bantai ban le kloy ya kene ka kam par ka jing kerpat ka jungi ya phiru ha ka ba nagaleng ka jong pi finom sngo ka no ka jing sngo mo Henry phin sim ya kene ba ka dei ka jing angnot ka jungi ban wanra ya kata ka jing kala ka snong ka tha par ka jing kerpat ka jonga sikin tien ro na ka bantai paim kolong nagaleng ka jong paim in le kloy ya kene ka kam khnang ba ka snong wala khyat kan yo no ya kata ka song sok song sain par kane ke jing ya kawang kti iwe ro kan yo ban kot no laisin laiwat la tit jing khang na kaliang jongkarat kan ban karat ke don hapudeng ke jing yo thia langai teng ban se ngi ku no song snong pura jong kawal khan ngim ban se ban mi shkman mar ngim song la sha mar kamram ba ngi dei ban mi shkman tan kaliang mangi kumi khun samla ngi kerpat bana kaliang jong e paim in khamle akloi lani in khamle sten no na kani ka jidon kam kani ki kedrum kedram hapo ka snong wal khet nang bakan long no ka bayaj baj janti bangin yo ka song suk ka song sang hoj ngadai ho utrai snong bala kha wala pon ni mai ha snong wal khet tengwan poi shiru kani ka jika de na ka taw ba daw san kolong ka huri ko hura ka kendrum kendram snong athau namar na kaliang rung ba snong jingi ki bobon ba ki kendon ke balarai da dorbar snong jo pentrikam ke benengkong bat ke baar nagaliang ngejungi
ngile ya tit si tit jing khang garaj handrai hadu kani ke por ngim simyo jing tip ai tengim banse ban poi hadu kani kaduan jong pe